Kublai pi ki viewers ki perlok ki perdok ki prasnam sa season 4 lembar ni ka video ngakot ngawer ban ngapa yang sob hai pi iwe ki henman ki para hang ne po brin heu trap kita ki long kumi ki long pa ki khun samla serang bat kan thei hang ne po kari khasi ki bi je ke chumi ngadon ni ka wei ka khana ban ngakentu ban ngakerpat ya pi ba pinya sha skor pinya snap ha kai kata ka khana bat leng ba kani ka khana ngadon ayu ban wanra kom kata ra jing pasat jing bot hang ne po ka imlang ka salang hang ne po kari khasi hang ne po ka jat briu nyau trap ke jongi na benta kita ki paradok ki prasnam ki jongi ngakwa ban wanra ya ka khana ka baladon arngut si parlok wei bakham start wei bakham bit bakham duna te hakata ka jingi dei perlok ka jongki kila poyat lenti kila poyat kai syarwi ka lau ba lausan te haba kila poyat lengbai ka ni ka lau ba lausan kila yang jathat harwi ka jaka layu i ka wei ka ba uni wei perlok ba khambit ula ong pej utai uding ba kham iper imat udai uding puut te uni ba start bat ula pej bah ong em ketua mdei udin ketua di kuratie lani krokodil te namar ba utau perlok ong kedai ke kuratie pet kaang namar ba katangan kaang ke sentur te uniu perlok ba khambit ong kumno dei ke kuratie kasngap jar haba ngiyang mangihang ni hatu kam smabriu kam smasnam lebat lada katangan hatu kam bam yang imenta ti uniu perlok bakam start ong namar kata ken sabhawat num tur hajan jongka wat num lech hajan jongka bat ngin keren suki kenang bakan num yok sngaw ini uniu perlok em la bit ne katai gede gading puut dei ka kuratie lani ta kru kadai uniu perlok ong em teme kadai ka krokodil bat lada bakla sibit sa syabam yangi uniu perlok bakhambit upen triang hang tau ong em katu kamdei ke kuratie lani ta ka krokodil handai ke ding puut ke balayap handai ke suwandur long ban ya stream dur kom ka krokodil namar ba la syak slap la syak sngi la syak ler namar ka ding puut te kelawan ka dur jong krokodil uniu perlok jing bomla su kan nia ban ya sat bat uniu babit ukwa ban pen sisa bat pen dikena ba badai ke krokodil namar ba uni perlok upan hitriang boong ba em haga jingkwa jong u ban la ban job uang em mtm mdei krokodil kadai bet keding puut uni perlok uang lada kumta pet ngan pen dikena bat pen sisa ulej hajan jong kata ke balongkum ke krokodil ke ba uni perlok babit di uang bagai gading puut te ulej keta hang ta te mars lej keta trat kira gading puut ke bawang ni perlok kala krokodil badla keta la ngutli yang ni bestat te ngam tip pis ngotu ne me ke jingmut ke jonga ha ka bagai ke jingmut ke bangakwa ban wanra hang ni ke long ba namar ba uni perlok babiet upen hitriang wat la uniu perlok bestat itu ba utip ti kena ba kadai ke krokodil handai tang ban pen ti kena bat pen sisa yu uniu ba biet ba katu kamdai kading puut kadai krokodil hadu ba hap ban pen sisa da ke bu syabam ya dia tiga kata kemat ke bangakwa ban pasat jingmut bat ngakwa ban pen sngau kemat jongi kelong ba kam da don kam yangi ban pen sisa kam da don kam yangi ban pen ti kena kam da don kam yangi bangin entertain handrei ngin le ela ka jong ka benta la dangi so tu bakani ka benta ka bangi le kam dei ka babakla ka dei ka jing sisa ngim dei ban snap ya kita ki nong kawang mau nang ni nang tai ngim dei ban snap ya kita ka jing ban shit ngim dei ban snap ya kita ka jing aiding jongno handrei ngi hab ban tip ba ka tu ka dei ka habangi la dap tip ba ka tu kadai ke krokodil bat ladangi tur sejan
badadangi kwa ban penti kena ba ong dei ni em krokodil la ni dei gading puut ti kena ba katu krokodil kan sadat ban sangut teli yangi henry tang namar bangi kwa ban job ngidon kata ka ego langi kwa ban challenge te habakut mano ba job ubit ya ubastat job ubit ya ubastat namar ubabit ukwa ban penti kena ban pensisa bakatu ka dei ka ti uni ubastat ulatip bakatu ka dei ka bemlong ban penti kena ban pensisa ladangi bakala ban kata katu kamut ngilajot ngalai sangut teli ngiyap tang ba ha ka jabing jong babit uni ubastat ula ngop bat uni ubastat usung yap bat usangut teli hau ni krokodil te kanungut na pedang jong pi ki basno tu ya ka jingmut jonga bat ka thau shano ka ni ka jingkren ka jonga ngam kwa ban kran hanri nga ha ka jing start ka jong pi happy ki nong page happy ki nong comments ba tharai ka ka jingmut lani ka ka ba nakaliang jonga ngakwa ban ai ya kani ka message lani ya kani ka jingi tu khana khmat jong ilang iwe pi iwe namar kata nga kentu hang ne jaki paradok ki prasnam ki jongi nginum dei ban pet ya kanu ka lama nginum dei ban pet ya kanu ka kenhun handangi dei ban pet uni unong ya lam udon ayu ban syakri nam takari ba kejat penreu bat kom ki nong ya lam jong kejat penreu ki don la ka jong ka contribution ngim dei ban khain po yano ngim dei ban khain tron yano handai ngi dei ban ai men sim khnang ba kinang la su ban yo men sim khnang ba kinang yo su ya kata ka but ka bor ban wanra ya ka jing shngan ke jing kerku namta ki parari ki parado ki prasnam ki jongi tinga kentu sa sisin haswa ba ki khun samla haswa ba ki longkmi ki longpa ngin ai kanu ka comments lani kanu ka jing penrem lani kanu ka jing penkesan ngi pet ni bisar don ayu halor kata kabau lani katei ki parado prasnam jongi kidon haga jingmut jongki ban yalam namta jongi te sasisin blai shibun ngin sekendu pat